Ka jingpule na kitab u Isaïah ka lynnong kaba 49 ka dkhot kaba 8 haduh ba 15. Ha ka ïa ka jingaiei nga la jubab ïa phi, ha ka sngi jingpynim nga la ïarap ïa phi. Nga la ri ïa phi bad nga la thung ïa phi ban long ka jutang ïa ki paidbah ban jai biang ïa ka ri bad ban pynbynta ïa ki nongkynti kiba sah shrah, da kaba ong ha ki koidi, ale mih, ha kito kiba don ha ka jingdum, pyni ïa lade. Kin sa ïoh bam ha baroh shi lynter ki lynti. Halor ki syntai shyiap ba syllen baroh kin sa long ki jaka bam phlang jong ki. Kin ym thngan, kin ym sliang. Ka lyer kaba shit rha bad ka sngi kin ym pyndik ïa ki. Naba uta uba isynei ïa ki un sa bteng ïa ki, bad hajan ki umpohliew un sa ïalam ïa ki. Bad ngan pynlong ïa ki lymbah jong nga baroh ka lynti, bad ïa ki lynti bah jong nga yn sa kynton. Ha khmih kine kin wan na sha jngai, bad ha khmih kine kiba na shatei bad na sepngi, bad kine kiba na Sinim. To rwai kmen ko bneng bad to shad kmen ko khyndew, to kynhoi ko lymbah, to rwai jam, naba U Trai u la pyntngen ïa la u paid, bad yn sa sngew isynei ïa kiba la nud jong u. Pynban ka Sion ka la ong, U Trai u la ïehnoh ïa nga, U Trai jong nga u la klet ïa nga. Ka lah mo ba ka kmie ban klet ïa i khun jong ka iba dang buiñ, bad kan ym ïeit shuh ïa u khun ka kpoh jong ka? Wat lada kine kin klet, nga te ngan ym klet ïa pha da lei lei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 145. U Trai u long uba sbun bad uba dap jingsngewlem. U Trai u long uba sbun bad uba dap da ka jingsngewlem, uba suki ban bitar, uba kyrhai ka jingisynei. Katno U Trai u long uba bha ïa baroh, uba sngewlem ïa ki jingthaw jong u baroh. U Trai u long uba sbun bad uba dap jingsngewlem. U Trai u long uba hok ha ki ktien jong u baroh, bad uba khuid ïa ki kam jong u baroh. U Trai u kyrshan ïa baroh kiba kyllon, bad u khlieh ïa baroh kiba shah pyndem. U Trai u long uba sbun bad uba dap jingsngewlem. U Trai u long uba hok ha baroh ki jingleh jong u, bad uba khuid ha baroh ki kam jong u. U Trai u don hajan kito baroh kiba khot ïa u, kiba khot ïa u ha ka jingshisha. U Trai u long uba sbun bad uba dap jingsngewlem. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Ïoannis ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 17 haduh ba 30. U Jisu u la phai ktien ha ki Jiw, U Kpa jong nga u dang ïai trei, bad nga ruh nga trei. Dei na kane ka daw ba ki Jiw ki la nang wad dong ban pynïap ïa u, namar ym dei tang ba u ba la pynkheiñ ïa ka Sabbath, hynrei u la ong ba U Blei u long U Kpa jong u hi, bad ha kane ka rukom u la pynïaryngkat ïa lade bad U Blei. U Jisu u la ong ha ki, Shisha shisha nga ong ha phi, U Khun um lah ban leh ei ei da lade, hynrei tang ïa kaba u ïohi ba U Kpa u leh. Naba kat ïa kaba u leh, ïa kata U Khun ruh u leh. Naba U Kpa u ïeit ïa U Khun, bad u pyni ha u ïa kata baroh kaba u hi u leh. Bad un sa pyni ha u ïa ki kam kiba kham khraw ban ïa kine, ba phin dup lyngngoh ngaiñ. Thik kumba U Kpa u pynmihpat ïa ki baïap, bad u ai jingim ïa ki, ha kajuh ka rukom U Khun u ai jingim ha kito kiba u kwah ban ai. U Kpa um ju bishar ïano ïano, hynrei u la ai ïa ka bor bishar ba pura ha U Khun, khnang ba baroh kin dup ai burom ïa U Khun ha kajuh ka rukom kumba ki ai burom ïa U Kpa. Jar u bym burom ïa U Khun, un burom ïa U Kpa uba la phah ïa u. Shisha shisha nga ong ha phi, jar uba shahshkor ki ktien jong nga bad uba ngeit ha uta uba la phah ïa nga, u don ïa ka jingim bymjukut. Un ym hap ha ka jingbishar, hynrei un lait sha shiliang na ka jingïap sha ka jingim. Shisha shisha nga ong ha phi, ka por ka dang wan, bad ka dei mynta, haba ki baïap kin sa ïohsngew ïa ka sur jong U Khun U Blei, bad kito kiba shahshkor kin im. Naba kumba U Kpa u don ïa ka jingim ha lade hi, kumta u la ai ha U Khun ruh ba un don ïa ka jingim ha lade hi. Bad u la ai ha u ïa ka bor ban bishar, namar ba u long u Khun u briew. Wat lyngngoh ïa kane, ka por kan sa poi haba kito baroh kiba don ha ka jingtep kin sa ïohsngew ïa ka sur jong u, bad kin sa mih na ki jingtep, kito kiba la leh bha sha ka jingpynmihpat jong ka jingim, bad kito kiba la leh sniew sha ka jingmihpat jong ka jingshah pynrem. Ngam lah ban leh ei ei da lade hi. Kumba nga ïohsngew, nga bishar, bad ka jingbishar jong nga ka long kaba hok. Namar ba ngam leh ïa ka mon la jong, hynrei ïa ka mon jong uta uba la phah ïa nga. Ka Gospel jong U Trai.